Ki para bangeit bangeit jang ka Balang Presbyterian Mawroh bagi para bangeit bangeit na kiwei pat ki balang ki bejedan rengkat bat ngi na kiwei ke Sngi U Trai sya kiwei ki para bangeit bat ki parlok ki ba khmi bat ki ba yo sngau ling ba ka YouTube channel jang ka Balang ngai khu blei pi baro aka kerteng ka ba koridor tam ka jang U Trai bat unong pen em jangi u Jesus Christ bat ngi priang sobhai pi sya ka ni ka Jingiaseng hapo ka Balang ka jangi to Blei Un kyrkhu ye pi bat to Blei Un kyrkhu yaki yengi semgi jompi lembat mengilang baro habangi awan ban mani ban syakri ya U Blei ngini let akhmat jong u hagi jing duai tu ngini duai U Blei buk pau jongi bah beneng giai ngu eme bangila badan ka yeng ka bakentang ka jong me ngiwan ko try ngilapan kentang bat ngilapan kerpang ya kopor ke jongi bangini selok lang bat me bat kibriu ki jong me bat ngida kerpat bat me mendon rengkat bat gi bat men kyrkhu gi benta baro jong jing syakri ge jongi bagin long gi ba pediang hun ahmad jong me bat bagin long ge jing kyrkhu men semingi ngi pani kini baro ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ge jong U Trai bat unong pen em jong U Jesus Christ amen ngi dia syakri ya U Blei da ka bangi arwai lang ge jing ruai ka balai bakhoj bakrau bor ablei dang step ngap kenrat ngiri wai ngo yeme bakhoj klain badap jing isnei laingot batang wei long U Trai bane ke jing ruai ke balai bakun klan bandam jing isnei laingun batang wei long U Trai panen bakun riu khot baro ki pan siasya ki lon ban ngo yamin kirum ban ki serang ki mani dem baro yami bajunong yuju me bakun latang uriu bapong bampe ban iyami umlang mami bantang mami bakun badeyaro gabol jing iching kut habi kisah bakun bakrau bor ablei berthei boneng baro ki kentiu nam yamin bakun klan bandam jing isnei laingun batang wei long U Trai banen kumbalasyan na ka program ka phang padeng jo ka khubor hakani ka janmet hakani ka pono phai sngi ka long
ke Jinghikai shong tynrai shapang ka Trinity. But ki de khot ki bangan pule na kaktin ke U Blei ki long Matthias arpupra khat kendai Matthias kalanong ka arpupra ke khot khat kendai ar korin khat lai khat sao ke sti ka ba aru polsh ki nong korin kalanong ka ba khat lai ke khot ka ba khat sao but ar korin iwei arpuwei arpuar ke sti pol ka ba ar ki nong korin kalanong ka ba nengkong ki de khot arpuwei arpuar. Namar kata ken tu khe da leit no mapi to penlong senran ye ki benrio baro da pen baptis ye ki haga kerteng ke jong ukpa bat ke jong ukhon bat ke jong umensem bakhoj ke jingai u Jesus Christ u U Trai bat ke jingiet u Blei bat ke Jingiaseng umensem bakhoj to kin long lem bat pi baro ti uta uba penne yangi lem bat pi hau Chris bat ubala pensle yangi long U Blei ken ubala shan sharp ru yangi bat ubala ai ya ka senjat jong umensem hagidok no jongi to U Blei Un kyrkhu ya ka jing pule bat ka jing sha skor ya ka htien ka ba khoi ke jong u ini pendam ka jing duai U Blei buk pau jongi bahabeneng ya ingo eme nagabenta gani ko porno phai sngi bangila banda naga yeng ka bakentang ka jongme ka bangila mangkarpang bangin wan ban shakri eme bat bania selok lang para bangeit bangin yo bania ruai ki jing ruai ya ro eme bat bangin yo sngau ya ka jing puli ka htien ka ba em ka jongme bat ka jing batai ru ka ta ka htien bangin yo ban duai ban kerpa da khmat jongme bat bangin ai ru ska kam ka jongme bangin yo sngau ki jing pen bena jong ka balang bat bangin le ru kumba la pen bena pedeng jongi ngi ai ngo eme naga benta ka ni ka por bat ngi kerpat bemen kyrkhu ngi da ka jing don rekat ka jome lem bat ngi ai ngo bemela kyrkhu ngi kum ka balang bangila ban mat ka jing don rekat ka jongme bat ka jing pendap pen biang ka jongme tonang kyrkhu ngi kum ka balang ngi nangla ban roi ban man bha ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi bat ki long ye ki long sem ki jongi ngi duai na ka benta ki para bangeit ki bana ki wei pat ki Balang Presbyterian ki badon hang ni shalong bat shagi jaka kendong ru ki bawan shagi di Jingiaseng kyrkhu ki ko trai kan rat kin mat e ka jing don kat ka jongme bat e ka jing bhas bun ka jongme ki jing em ki jongki kyrkhu ki para bangeit ki bana ki wei pat ki balang ki bajuan Jingiaseng bat ngi na ko wei ka por sha ko wei ka por ya kirung ngi pediang sobhangi ya kemen ban ya selok lang para bangeit ban ngi de kerpat men kyrkhu ya kiru bat ki long yeng long sem ki jongki bat ki kam ki jing trai ki jongki ngi duai ru naga benta ki bala ban ya don benta bat ngi ha ka ne ka Jingiaseng bat ki bakmi bat ki bayo sngau lingba ka YouTube channel jong ka balang kyrkhu ki ru ko trai kan rat ha ba ki ngap ya ka ni ko khubor bat ha ba ki yo benta lem bat ka ni ka Jingiaseng ba makiru lem bat ka ye ka sem ka jongki kin mat ya ka jing don dekat ka jongme ngi duai ka ni ka por ko trai naga benta ka ni ka Jingiaseng ka jongi bangin sngau shi shai ka jing don dekat ka jongme bat ka jing alam ka jongme ye ki benta baro jong jing shakri ka jongi ngi ken ma mata ka sngi ba ka ni ka Bible Sunday bat ngi rakhe ya ka ni ka sngi ko trai ka ni ka sngi ka bangi ken ma ka jing ai ka jongme ya ka htien ka ba kordor ka jongme ka Bible ki life khandai tli ki kitab ka testament ka barim bat ki arpunyau tli ka testament ka batmai kin riu pun riu tli ki kitab ki balong ka Bible ka jongi ida duai ida kerpat men kyrkhu ko trai bangin pule ka htien ka jong ngin iet ya ka step bat meet ngin pule bat ngin yo e ka jing sandur ka bana lor ngi duai ru naga benta ka Bible Society of India ka ba penmi ya ka Bible haki bon ki jat htien jogari India bat ka Bible Society ka ba penkelaro ya ka Bible sha ki shibon ki jat ktien chong gani ka perthai bangin yo ko try kan rat ya ka bor ka bana mehi ban pendap ya gani ka mission ban pen priang ya ka ktien ka ba em ga jong me ngiduai na ka benta ka Bible Society of India ka headquarter ha Bangalore ngiduai na ka benta ka Shillong Auxiliary ka headquarter hang near Shillong but you auxiliary secretary Reverend VTS Langste
Bat kiwei pat kiwei trai lang bat o. Bakin la ban peniat syaprang ya kene kam ban pen priang ya kaktien ke jong me. Bat ban lumru ya usen yang uben hei na kinong Kristen. Kenang ban la ban de ke Bible hagador ke barem. Andre hagador ke bala ban itiet pajba wat ki beduk ke besitomro kin la ban yo e kaktien ke jong blei hagador ke bajem. Kyrkhu ko trai kerat yang ikum ke balang ke baju no senyang na kapor sa Bible Society. Bangin nang la ko try kenrat bani kersan ya ke ministry ke bakordor ke jongkam. Ngiaingo namar ke program na step ha ka Sunday school jong ke balang ke jongi. Bangiliu ya ke drama sapang ke Mary Jones ke bala trang ban yo ela ke jong ke Bible. But ai ko try kenrat bangiru ngin yo ke ju ke jing trang ban yo ke ktien ke jong me. Tang ikikti ke jongi Henry hagi do not bat kimen sim ke jongi. Ida dua ingin kerpat bermain kyrkhu ruko try kenrat. Ya kiwei pat ki Bible Society keleng kene ke perthai. Bakin la ban pendap ya kene ke kam jong ke jing pen priang ya ke ktien ke baim ke jong me. Idwai ruko try kenrat naga benta ke balang ke jongi. Kaba lamat ko try kenrat ya shibun ki jing kyrkhu ke jong me. Bat ke balamat ru ya ke jing pendap pen biang ke jong me. Bat ke jing kyrkhu ya ke ministry bat ke mission ke jongi. Iduai nak benta kajing besai kaktien ke baim ke jong me nak pulpit bat aki yeng ki para bangeit habangi long jingiaseng yeng bat habangi lej rung bani salok. Iduai ko try nak benta ki long yeng long sem ki don ko try ki bapang ki besitom wat mentaru don ki batia hospital. Iduai ngi kerpat ke jing pen khia ke jong me halor chongki. Iduai ko try nak benta ki ba empat la banwan ki ke yeng ke jong me namar Kidang don apa dengan kejing nyuan kejing telot kamet hayeng ngidwai ngi kerpat men pen khia iki kenang bahakawai pat kapor ngid yok bani selok lang ke yeng ke bakentang ke jong me ngidwai ko try nak benta ki syakri ki ba koridor ki jong me ki ba mela sai na pedeng jongi ki bani kit ya ba ke kam ke jong me ngidwai nak bentai Mr. B Shabong ki badana pedeng ka jing sumar bad nak bentai temen besan de beliau ramstam ban let ke jing sumar ngidwai ban aingo nak bentai Mr. Penshailing dok nong pure ko try bala yo e gajing pen khia ka jong me ban ngidwai gajing pen khia ka pura kan long lo jong i ngidwai nam takini gi nong yalam jong ka balang ka jong i ko try ki ba me bela isnai bat me bela kersan to nang yai kersan iki ngidwai na ka benta gi nong yalam ru jong jingiaseng thai jong jingiaseng samla jong jingiaseng khanna ki nong yalam jong school pen pa jong jingiaseng yeng ka dong ka basaneng ka dong ka basarum kinong yalam juga Bible study ba kiwei ki committee juga balang ke jongi nginang peniat saprang iki ngidwai nam taga jingiaseng thai kabadon kanika food fest hagani ka tayo kabangin ya kersan ya jingiaseng thai nagabenta ka commission ka ba crowd jong ka anthe ha itang share ngi aingo ba melakur khukat ne ka jingiaseng thai ka jongi ko try ya ki laingot kinohikai ba iwei helper kibat tray met bat mensim ang the tang share bat shibun kitu ki mensim ki bakordor ka shnong kilawan ban penia so ela di badu Jesus Christ bat kabalang bat layo ro ban yalap ya ka kerteng Jesus hakitu ki kunlong kunna ki bawan chigi school ki jongi kyrkhu ko try kra de jinga sengen thai kanong yo bor ban shakri ban sakhi ban penon bura meme kyrkhu ko try yai head teacher I Mrs. Hebor Midhar iba pa iba kami ega kam syate bari baro ki badon hakato ka committee ngidwai ko try na kabenta ka mission jo ka balang ro hadin bon snem ko try jo ka jing ba jongki ding pengkyang hang thia paham jula mentang yu ye ki plia ding jo ka jing kermen ko try kan rat baya kani ka ding ka bangila persang ban lor ban sliu baki baka bor juga jingdum kila persang ban lip ban telep mentangi ko try kan rat baki tegir nga kila sedang ban rem bat keding kila sedang ban me ngingin penjan ni kita lau ko try de mame ban ai geding bangin yu ko try kan rat ya ga school hang thia paham jula bangin ko try ga mission ko try ban yalap ga kerteng ga jo jisu bagi to ki para mensim kin kala long ki para bangeit ya mentah ki dang long ki para mensim ki balat ha mame Giduai bikin long ki para bangeit ki ba long shi para how try Jesus ke jingen ngida duai ko try na betaka mission ke jongi hangte haka umrin
Teraikan rat melelam ingi syakiniki arti lagi jaka kaput Assam bat kaput Bangladesh. Iduai nam taga mission nak umrinru karai jaga komiti balang ban peniangi ke school ban yalap ke gospel hapadeng ki jat benriu Garo ki jat benriu Nepali ki jat benriu Manipuri ki jat benriu Bengali bat kiwei pat hang to kuntup ya ki para jat para do para senam kasih ngi kerpat men kyrkhu ko trai mengingin kener ya ke gospel om tang syaga jat benriu la jong henry kiwei pat ki jat benriu ro ki bade ban tip ya ke ktien ke jong blai kumbau Thomas Jones bat ki Welsh ki lawan ban ai ke gospel syangi ngiru nginum benot nginum tengkai ya ki jing duai ki jongi ya ki jing ai ki jongi ya ki jing trai ki jongi met bat men sim ban pen priang ke ktien ke ba em ke jong me syakini ki wei pat ki jat benriu ki badan hakaneka rikasi jantia ke jongi kyrkhu ko trai na kabenta commission jogi bor balang ki basalor ba jong ki wei ki balang ko trai banginum manthaj henry bangin ya lap eka kerteng ke jong jisu bat bangin pen priang ke ktien ke jong o iduai ko trai ke rat na kabenta kari ke jat benriu ke jongi iduai nam ta ke jilla megalaya bat ki nong sanshar ke jongi iduai nam ta ke jil na kabenta kari India ka bayar bat ki nong sanshar ke jongi baro ki ri jo ke perthai bat ki nong sanshar kin sanshar ka hok bat ke jingshisha kin ai ka suk ka sanyu pat ba ka roi ka par ke imlang sa alang bakin ai ka jinglat lot yang ikom ki kristan bangin yalap ka gospel ka jong Jesus Christ dai bangi pen bor ya no henry ngi yalap ni sakhi bat ka shong ki brio bakin pediang kham tam e human sim ba kho uban pen kendo iki syapang ka pop ka hok bat ka jing bishar kyrkhu ko trai kan rat ya ka ni ka jingiaseng ke jongi badi ki benta baro joga jing shakri ke jongi badang sa ngi IT ki kti ki bedon bor ki jong me ma pingi ko trai ye ki pop ki palat ke rengkang jongi ki babon pentmai ki jing em ki jongi ngi pani ki ne baro ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bat unong pun em jongi Jesus Christ amen. Ki bangeit bait baro ngi ai khoblei phi wei ha kerteng bodon botam jong try nong pen em jongi Jesus Christ ngi ai khoblei kerpang ya ki to ki bangeit ki ba ki bom don kerteng ka balang jongi rei ki ba juan jingiseng bat ngi man la kat tayo kalong ka jing sngai pat ki jing ai mesim ngi U Blei Un kyrkhu lang ngi lang baro ha kene ka por kene ka ngi Bible Sunday ngin yo ya ka jing kren na i pastor ka balang jongi hi I Reverend Lyndan Syiem halor ka phang ka Jinghikai shong tynrai phang ka Trinity ka jing ai khublei ka kerpang ye I pastor I Blei Simkhia ban ai ye kum kini ki Jinghikai na ka wei ka por shwei pat ka por U Blei Un isne ban kyrkhu kerhai ye phi pastor ha ka jing tip bat ka jing shampang U Blei Un kyrkhu ye ka ying ka sem ka jong phi bor ka wei ngej skem ru U Blei Un kyrkhu ye ngi lang lengba ka Jinghikai bat ki khubor ki muni so sngew ha ka ne ka janmet hakane ka por ngakarpat I ki osher ban lum no I jing ayu bat hadin bala de lum ye ki jing ayu ngakarpat I wei pat I rangba jong ka balang I Mr. S thong ni ban duai ban pen kentang ya ki jing ayu te duai ku pa jongi wa breng kumlingi wan bandem rirakmat sajat ki bakhu ki bakentang e ki jong me ai ngu ia me ablei ia ben me lam yangi abengi mi na ki long sem ki jongi ia kaman wan ban rung haging kabla snak nang ban yaro ban ya pendon burom lang kum ka balang ki baro wei ya kerteng ka ba im ka pendon bor ki jong me ai nguru ko trai ya ka jing ya lam ki jong me yangi kum ka balang bat ye karihi baro away habangin ang yo lajlo ye ka por ye ka bangin syakri lajlo ye kerteng ka ba im ka pron bor ka jong ma trabi ye kini ye ge baro dei tangga jing isnai ka jong ma ye ka bangi hi ki briu ngim la ban so thu ngim la ban sem phang ye jing kraw ka jing e ka jong ma ablei ngi ai nguru ya me ko kun ra
Hagni kapor habangin sayo sngo sifang por yo kubor ga ktin ga jongbe nalo jong syakri bokordor jongbe. Able yarap yo syakri jongbe. Kiai gay baro yun pensngo ni salok na ga ktin ga ba im ga jongbe. Kalong ga bor yang i ko kunrat habangin mi na ga ye ga bagantang ga jongbe. Yo mah dia ga jeng penim ai ga jongbe. Haga jeng im ga jong i simet ko trai. Rabi ai nguru yang me yak bom la penyok hangi yang negapor yak min wan lagi yang kisem ke jongi rungkar bat ke jing ai larit la krau ko trai syaka gam ga ba krau ke jong me rabi ngi duwai ger paris nei men kyrkhu yaki kyrkhu ru ablei yaki jing long men siem ke jongi habangin syakriya me hamana kipor baro ha jing em ke jongi Pediang damab no ru iki pop gerengkang ki palat mesiam. Akar teng uji Yesus Kristus ngadem bapan. Amen. Ngi penpa ko jing songo i teman besan i belong program secretary teman besan is imli bala ai ki jing pen bena ha ka jing let program ke jong i teman besan secretary bari teman besan assistant secretary ha ka ni ke sngi ngi penpa ko jing songo ru ki balai don benta ka jing lumi ki jing aingo but i khot committee balang Mr. S thong ni bala pen ngetang ki menta ka sngi ke de ka Bible Sunday kumba lapen sngo ka sedang bat kumba lapen benaru bentan ti ngan sia thu kendiat ha ka jing day bat ka kam jo ka Bible Society ka bakalala ban pendem bat ka kam ka ba dangsa ka ba ka de ban pendem kini ki jingken jing dia kilong ki bangi yo ha ka jinga kendo lang ka Tritheism jong baro ki auxiliaries hari India ha ka snem arajar arpuar ka bomut bakini ki di jingken jing dia ki ba la ai bat la pediang ha o ha ka snem arajar arpuar te lala ban kambun tynrai ha kini kendiat snem ndrai kini kilong ki jingken ki ba ai to ko por Laya thu ba ha kani ka perthai ki don hinyo hajar laispa prapupratali ki jaj ketien hinyo hajar laispa prapupra but ka Bible pura ka don haki hinyo spa apusautali ki jaj ketien ka bumut kamduna ka 10% ki la don ka Bible pura ketien la jom ka testament ka batmai shi hajar ndruspa khat hinyo ki don tange ke testament batmai hari India jongi pat laong baki don shiajar nruspa nyopu ar teli gi jat ketien shiajar nruspa nyopu ar teli gi jat ketien ki Bible pura kumba don kani ka Bible ke jongi ki long prapu ar teli ki testament batmai tang ki testament batmai prapu ndru teli ka study Bible khatwei teli gi jat ketien ila don ro ketien khasi menta children's Bible lai pusau teli audio Bible kabamut nakabenta ki bamla ban yoi ki don prapunyo teli Braille Bible kaniru kayarap ki bamla ban i khat sau teli nangta ka target jong ka United Bible Societies kabalong ka seng jong baro ki Bible Society jong baro ki ria gani ka perthai haga snem arajar lai pupra kalong ba lakumno kumno penkelai ka Bible syaki shihajar arspa teli ki jat ketien ya mentah new spa tam ka target kalong shihajar arspa teli haga snem arajar lai pupra ka Bible ka de ka kot ka ba la didu haga ni ka perthai ngamul banong na baro ki kot haga ni ka perthai ka ba kham ya yeu ka ba ki bri ki thiet ka de ka Bible ndon kawi pat ka kot ka ba yajan pat ka jing thiet Bible pat ka jing puli Bible kat kum ki jing khen bal ai ka snem arjar pu ar la di 10 million Bible ha ki san snem 10 million Bible kamut 1 crore ha ki san snem kamut bala di san hajar san spa teli ki Bible man ka sngi kabamut man ka 100 minute la di ka we ka Bible tena kata kadang ni song thu ba ka Bible kalong ka ba koridor hadu kata-kata ka ba la di ka leng ka ni ka perthai
bat ka de ka khot ru ka bala translate ha bun tam ki jai ktien jong ni ka perthai umdan ka wi pat ka khot ka bala ban ye nujor bat ka bible ha ka jing pen kala she ki jai ktien ba pher jong ni ka perthai ti ka kam jongi ka long ban duai na ka benta ka United Bible Societies u president jong ka United Bible Societies ha ki snem bumchwa de pastor jongi Reverend Dr. R.R. Conville but kadiga seng ka ba penia chaprang ya kaniga kam ban penkelai ka Bible segi jat ktien ba pher kata kadiga translation but ka jing samru ya kaniga Bible ba kibriu kila ban yo akador ka bajam kata kadiga distribution kaniga Bible ka bangi pendon kam ndai kani ndai ka tu ka Bible ka ba khamrit e kani kaniga badon hang ni hamid ladi eka haka subsidized rate kamut ladi eka haka dor ka ba khamjam but ki Jinghikai ki jongi shaka Bible Society kilet shaka ni ka subsidy kilet shaka ban penduna ya ka ni ka dor lum kum ta ka dor ka apoi sia jar tam tynrai na marba ni kershan bangi ya ka Bible Society lingba ki Jinghikai jongi la bandi ka dor ka ba kumba laispa san photun ka tikini ki luxury edition kini ki pulpit Bible te ya kini la dia ka dor ka ba shon ye ki ti kita kilong kendiat syapang ka Bible Society but ka jingdon kam jongi ban kershan da ki Jinghikai ki jongi but da ki jingtuai ki jongi ngidon apo ka Shalom Auxiliary but kini ka Shalom Auxiliary ka pet jagari khasi jantia Garo Hills nang ta Lower Assam kini ki Kokrajhar Barpeta nang ta katto kan ni ki jaka Upper Assam ro ti ka jaka ka ba ka pet kini ka Shalom Auxiliary kalong ka ba he adu kata but ngidon kam banduai ba nginyo ban penpriang ka ktien ka jong blai kham tam hajala Assam ka gotir ka hap apo ka jingpet jingkhmi jong ka Shalom Auxiliary ka don ka Scripture Distribution Center hangto ka don ru ka kudam ka bangi bu igi Bibles haktin khasi ktin Garo ktin Mizo ktin Au naga Angami naga but bun gi jai ktin jong ka North East India ti ngidi banduai na benta kata ka Scripture Distribution Center ha North East India ka don ka Shalom Auxiliary ka Dimapur Auxiliary but ka Aizawl Auxiliary but kini ki trai lang ban penpriang ktien ublai syaki jai ktien ba pher ha Shalom i don ru ka Translation Center ha India don Artillery Translation Center ka ha Bangalore ha head office ka ha Shalom ka don hangte ha nongrimba hala yumkhra but ngidon kam ya ka Translation Center Shalom nomor kidon bun bhagi jai ktien ba pher hang ni North East India but ke de jaka ba ki one ki translators na ki jat benrio ba pher ni ki tribes ba pher but ni Jinghikai ki kumno ba kin penkala ya ka Bible sya ka jai ktien jong ki iwe ni ki de khot jong ka balang ka jongi I Miss Lawan Shwa Kharsano iban sarwai menta sa sipang ide batrei hakane ka Translation Center jong ka Bible Society hangte ha lai umkhra ha nongrimba nakata ka daw ni so comment ba ka balang ka jongi kay don benta ha ka jing penia chaprang ya kane ka kam ka jong ka ktien ka jong blai ti itakhendiat kum gi jing ya thu epi shapang ka Bible Society ba nga khot epi ba phin sobha ban yai kershan de ki jing duai gi jong phi ba de ki Jinghikai gi jong phi rei ka ba kong san tam ka dei ba phin puli ktien ka jong blai men step at men met man hikai ki khon ki ktiru ya ka ktien ka jong blai ti ha ka ni ka por ngine bateng ka jing shakri ka jong yo blai ngine ruai ka jing ruai ka ba khat saw but da poi ka de khot ka ba khat du nga kerpat igini ki ban sa special number kin sobha banang wanno ban ai ka jing ruai kerpan ka jongki ka jing ruai ka jongki kan long shapang ka Trinity ka jing long blai lai haway ya ka ni ka jing ruai la thau da itemen besan jongi temen besan EW Kharsa no ka sur jing ruai ka dei ka ba la penmi da I wei pat itemen besan jongi temen besan WM Ramsdam bat ki ban ruai ki long ki khon bat ki khon rut jongi Imis Bet Ezel Kharsa no Imis Wadahun Lang Kharsa no Imis Lawan Shwa Kharsa no Mr. Vernon Adriel Kharsa no but Mr. Rodian Jeza Kharsa no ringkat ru in tem I konji temen besan EW Kharsa no I Mr. Pilbonwell nong sit ka jing ruai khat sa ko ong perthei beneng yakini 4 thau
ke sngi u benai ki kloro ompat pau men ha ka jinga selok uwei lai yakut bun im ubreu barem baswai adin ke ni ke jingruai ngin sayo ya ke to ke jingruai kerpang syapang ka Trinity ngini ruai lang ke jingruai ke bakat sau Bonenya kini pantau kasih Blei ki kluru pantau menhaka jingya selok uwelai ya kun bun im ubriu barem paswai Jesu Christ la can show Jinghikai bom la ban to ba crowd ka jing isne la jeng galun ka birthday keleng ba khot ki jing tu mu ipa la pen na menta jing la im yangi kas nam ukon la mi ha kalvari to ya rojam các tin bên kelot war you ting puna kas nam bapel lan pa
Ngi penpau ke Jingsengu ya imis Bet Ezel Karsano, imis Wadahun Lang Karsano, imis Lawan Shua Karsano, imis Vernon Adriel Karsano, badi Mr. Rodian Jeza Karsano, lembad i Mr. Pilbuan Well Nong Sid, U Blei Un kyrkhu pi bat ke Jing Shakri jong pi ka kam ke jong o ini duai. Atra ingi aingo ime bangilay osngo ito ke Jinghikai shapang ke Trinity ke khot, shapang ke Jinglong ke jong me U Blei Lai Haway. Ban ngi duai ba nongkren hapadeng jangi ko trai ling ba kahtien ke jong me pan ban pensyai ngi ya ke jinglong ke bamayan ke jong me ngimla ban tadalut ya ke jingmayan jong ke jinglong blei ngimla ban ngam shi ke jingjel leo ringin persang ko trai ban so tho kat kum ke jinghikai kahtien ke ba im ke jong me long rengkat bat ngi ha ke ne ko por jong ke jingkren bat ke jingiaseng ngoi kahtien ke ba im ke jong me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang Haga kerteng ke jong utrai bat unong penim jengi Jesus Christ. Amen. Ke jing kublai yaki temen besan ba e jengi kentup yai temen besan Dr. KK Marbanyang yaki dekat komiti Balang yaki long kumi ki long kpa ki parlok samla ki hep ki barit ke jing kublai piru ki bapait ki bagi sngau ling ba ka YouTube channel jong ka Balang. Ka pang pedeng jong ka kubor kumbala ong haka basdang ka long ka Jinghikai shong tynrai shapang ka Trinity. Ka Jinghikai shong tynrai shapang ka Trinity. Ka Trinity ka de ka way ni ka Jinghikai shong tynrai la ni ka Doctrine jo ka Jingait Kristan. Ka Trinity ka thawi ka jinglong ka bakirpang jong Blei kumbala batay ha ka Bible. Ka jinglong uway Blei ha ki lai ki person. Ka kentin Trinity kami naga tynrai Latin Trinitas ka bamut triad la ni laingut. Kani ka Trinitas pat kami nakatenrai Latin Trinus kabamut threefold lani laiban Trinus. Ngilayos ngau mene ya kita ki dekat Bible ki bahikai shapang ki lai haway Matthias arpupra khat kendai ha kabala ong yangi ban penbaptis ha ka kerteng ke jong kpa ukun badu mensim bakut. Ngilayos ngau ru ar korin khat lai khat sao ba ka jing kyrkhu penwai ke de banlong ka jingai ha ka jingai ke jong Jesus Christ bo trai ka jing e ke jong bleu pa bat ka jia salok ka jong mensim bakhoy kan long lembat pi ngileyos ngau ar koren iwe ar puwe ar pu ar uta uban penne engi lembat pi how Chris baru bala pensle yangi long u bleken ubala shon sharp ru yangi baru bala ai ka senjat jong mensim hagi dok no jengi namar kata kini ki dekat bad kiwei ru ki banganum la ban pulelut ngiu i ka jing sakhi jong ka tin ka jong Blei ya ka jing don jong ki lai ki person how ne way Blei ka pau shai ba ka Bible ka hikai bagi don lai ki person but baro lai ki kup ya ka kerdan bat ka jing long Blei
Kani kamut bagi Kristen ki mani ya ki laingut ki blei, lani ki laiteli ki blei. Kataga di ke Tritheism. Kamut ru ba way person upau haki laiteli ki dur. Kataga di ke Monotheism. Henry ki don laingut ki person, laingut pura. Tang batang uwe blei, ya ubangi mani, kumbangi leo sngau, lingba ketu ke jingruai ke bala tau, dai temen besan IW Karsano, bat ke sur jingruai, ke bala penuan, dai temen besan WM Ramsdam. Kaniam Jew bat kaniam Muslim, ki persya jur ya ke Jinghikai, jong ki Kristen, bau blei ulong lai hawai. Kiniam Hindu kim persya, namar ki don de ki million ki blei, kim don jing Syapang ke jinglong lai hawai. Ki Jew bat ki Muslim kim la pediang bau Jesus Christ ru ulang ublay bat bau mensiem bak khot ru ulang ublay. Kani ke de jinge per ka bak rautam ha pedeng ke jinget Kristan bat kita kiniam. Ka Jinghikai jang kita kiniam kalong Unitarian ka bamut uway ublay uway person. Ka Jinghikai jongi pat kalong Trinitarian, kabamut uway ublay lai ki person. Kadon ru kabalang Unitarian, kabahikai baudon tang uway ublay bat uway person. Amday banga kentho ya kiwei kiniam, badi kiwei ki balang, henry ngasu kedau ya ka jinge per, hapadeng ka jinget ke jongi kabalong Trinitarian, bat ka jinget jong kitai kabalong Unitarian. Shua bangin ngam jeliu, syaka Jinghikai shong tynrai syapangka Trinity. Ngide ban tip shua, yaki arteli ki jingso tho bakla syapangka Trinity. Ngin sedang di ki jingso tho bakla. Ka jingso tho bakla ka banengkong. Ka Trinity kamut badon laingut ki blei. Tritheism. Kani kadai ka jing sngotho bakla, Jinghikai bakla, baka Trinity kamut badon laingut ki blei. Tritheism. Ki Jew bat ki Muslim ki persya jur. Namar ki ong way plus iway kamut laingut ki blei. Ki keno bagi Kristen ki mani ya ki lai teli ki blei. Lani ki laingut ki blei. Bat kimla ban pediang ya ka Trinity. Ki juang mapi ki Kristen pila bakla ya ka arithmetic. La datang ka arithmetic rupimla ka theology lelei pila bakla shibun. Ki ongru baga Jinghikai syapangka Trinity kayat persya ya ka Jinghikai tynrai ka testament barim syapang uway ublay lani ka Monotheism. Ka kitab Exodus kalunong arpo ka dekat ka balay kaway na padeng ki sipo hukum ka banengkong menem yo kiwei ki blay na Lord jonga. Nang ta Deuteronomy lenong ban riu ka dekat ka basaw to sngau a Israel utrai bau blei jong me utrai bau blei jongi ulang uwei utrai kini kilong ki nongrim jong ke jinget ha uwei blei lani Monotheism ki balatho ha ka testament ke barim bat ki Jew bat ki Muslim ki ong ba mangi ki Kristen ngila lendet no ya kani ke Jinghikai Monotheism. Ha ka perkhat Unitarian jong ki Muslim bat ki Jew ki ong ba ki lai ki person kamut lai teli ki blei, lani lai ngut ki blei. Ki ong baki Kristen kim nget syu haka Monotheism lani ha way blei. Henry mangi ki Trinitarian pat ngi ong ba ki lai ki person ki don. Henry kini ki lai ki person ki long hitang way blei. Ka Jinghikai Trinitarian ka menjur ba way person plus way person plus way person ki long lai ki person. Henry haka jinglong blei pat ka jingade ka long kumni iway multiply the way long hitang uway ublei. Penban ngimla ban penirengkat ya kamayan jong ka jinglong blei bat kidak jingken. Kidak jingken ki long tang ban yarap ban so thu syapang ublei. Ngin se kereng kambahai gani shibet. Kidon shibun ki balang hagani ka pertai shibun ki kenhun ki baya per iway na iway. Bat ki bakam yaladi bagi long ki Kristen. Kumno ngila ban itu kino ki balang Kristen basisha. Ki balang Kristen basisha ki long Trinitarian. Ki inget bat ki pla bau kpa ulang ublay. Bau Jesus Christ ru ulang ublay.
bad bau mensiem ba khoi ru ulong ublei ukpa ukun badu mensiem ba khoi kia rengkat ka juk ka kerdan ka juk ka bor ka juk ka buram ki penbaptis haga kerteng ke jong ublei ukpa ublei ukun bad ublei mensiem ba khoi ki kyrkhu penwai haga kerteng ke jong ublei ukpa ublei ukun bad ublei mensiem ba khoi ngidai ki khot jong ka Balang Presbyterian henry shua kata ngidai ki Trinitarian ken ma bahai kata ka Balang ka jongi ka Balang Presbyterian henry ka jinget ka jongi kalong Trinitarian kiniam Jew bat ki Muslim pat kilong Unitarian uwei ublei ubalong tang uwei u person ka jing soto bakla ka ba ar ka Trinity kamut ba ujo u person uan pau haki lai teligi dur lani haki lai rukom kani de jing soto bakla ba ka Trinity kamut ba ujo u person uan pau haki lai teligi dur lani ki lai rukom ya kabala tip kum ka modalism kat kum kani ke Jinghikai bakla ublei upen pau nengkong yala di kumukpa hadin kata kumukun bat kaddo kumu mensiem bakot kani ka heresy lani ka Jinghikai bakla kaba kista theology ki khot ka modalism ba ujo ublei uwe ublei uan pa ki laitali ki mods kum ganuksa utha ka bat ka jenhau ice water steam kani ka modalism ka penne e ka jinglong uwei ublei henry ka du no ka jinglong jong ki lai ki person kawai pat ka nuksa nadei upastor jong ka Balang Presbyterian Mawroh hagaju ka por ngadei ru ukun jong imei pa ki basa Mawroh ki badon Balang bat ngi hagaju ka por ngadei ru ukpa jong arngut ki khun kentai upastor jong ka Balang Mawroh ukun jong imei pa bat ukpa jong ki arngut ki khon kentai kani ka modalism ujo une uwei ubriu ujo une person upau haki laiteli ki mods penban ublei kat kum ka jing batai jong ka Bible long kum ne ublei long kat kum kani ka modalism kat kum ka Bible ukparu ulong u person lagajong dapura haga jinglong person ukun ru ulong u person lakajong dapura dapranieng haga jinglong person umensim bakhoi ru ulong u person lakajong dapura dapranieng haga jinglong person omdei bau kpa uan haga durjong ukun bau kun uan haga durjong umensim bakhoi bat namar kata umensim bakhoi udehi ukpa kamlong kumta kat kum ka Bible ukpa ulong nadu bamjukut hadu bamjukut ukun ru ulong nadu bamjukut hadu bamjukut umensim bakhoi ru ulong nadu bamjukut hadu bamjukut ki laingot ki person kilong ki person ki bapura ki appear tang haki roles lani ki kamram ki jongki ngi penon kambait daga ni kekentian person namarba ki missionary mensuaru haba ki tho ki kot theology ba ki tho ki kot Sunday school ba ki commentary ki penon kam daga kekentian person ba ki pastor rang baru ki penon kam daga ni kekentian person nakata daw ngaru ka penon kam kumjo teng jiyo sngoy kani ka jingong ba ka testament ka barim kani ka juk jong bleu pa ka testament ka batmai kani ka juk ka jong bleu khon bat ka juk ka jongi menta pat ka dei ka juk ka jong mensim bakhoi kani ka rukom perkhat kala banyalam bakla ngiyo sngo-wat nagi pulpit jongiru ka juk jong bleu pa ka juk jong bleu khon bat menta pat ka juk jong mensim bakhoi kani kala banyalam bakla ngam ong bagade ka Jinghikai bakla ngam ong bakimut banyalam bakla henrei kala banyalam bakla namar haka jing shisha baro lai ki person ki pa baro lai ki juk ukpau
Haga testament ke barim, ukpau-pau ke testament ke batamai, ukpau-pau udon bat ngi mentaru, ukunu-pau ke testament ke barim, ukunu-pau haga testament batamai, ukunu blei udon rengkat bat ngi haduk mentaru, umen siem bakhoj upau haga testament ke barim, umen siem udon ru haga testament ke batamai, umen siem bakhoj udon bat ngi haduk mentaru. Ngan pensisai gani, ke kitab Genesis kalau nang ke benengkong ke khot arpun rio, laong kumne tongin mdei tongin ya thau yo brio hakadur jong ngi Isaya saupu pra katsan kan rio nga mangahi ngala kren bat ngala khot ya u ngala walam ya u ti un penman bha ya la kalenti to wan shajan hanga to sngewbha kane nadu ka basdang ngam shim la kren hari nadu kata kapor bakalalong hangta ngadon te mentau trai u blei ulapa yanga badu mensim jonga utrai u blei ulapa yanga badu mensim jonga haga testament ba thamai Lukas kalonong gabalai ki khot arpuai arpuar haga jingpen baptis u Jisu kilapa haga ju kapor bat layo sngauru daga sur jong ki laingut ki person jaga jinglong blei ubleu kupau ubleu khon ba ubleu mensim bakhoj Lukas lenong kebalai kita khot arpuai arpuar kala jati ndalala penbaptis yau tau patlang baro bat habalala penbaptis yau jisuru bat baudang duai bala ple ka beneng bat mensim bakhoj ulah yar hau ka durmet kum ka paro bat ka ktien kalawan na beneng ka baong melong ukhun jangau ba it hame ngasngewbha keren ukpa Barabam jukut ru ngiu ia ke kitab jingpen pau kalenong ke besan kalenong ke barpuar kia pau lang barok lai ki person habeneng habam jukut tokat tu labiang syapangki heresies lani ki jinghikai bakla mentangin kimi ayu ka Bible ka hikai syapangka Trinity ka Bible ka hikai ya ke jinglong uwei ublei batru ya ke jingdon lai ki person ka Bible ka hikai haka juk kapor bau don tang uwei ublei bar haka juk kapor bagi don lai ki person ki balong blei Exodus kamat ke benengkong ka Bible ka hikai badon tang uwei ublei Exodus arpolon nong khot ke balai ngala pule menne menum yo kiwei ki blei lor jonga Deuteronomy lenong banriu khot basau to sngowa Israel utrai bau blei jongi ulong uwei utrai Isaya kalenong basau pusan ka dekat khat pra na bakum ni ong utrai bala thau ye ki beneng uta ulang ublei haki benta ki babut nga ngalong utrai te umdan da weipat malaki lenong baar ka dekat ka sipau hatongi baro ngimdan uwei ukpa uwei ublei shim la thau yangi iwei koren pralenong ka dekat ka basau ngitip ba ublei thau long ei ru ka perthei bat ba umdan ublei henrei tang uwei ki blei thau kim long ru henrei udan uwei ublei ba tang uwei iwei koren pran riu henrei yangi don tang uwei ublei ukpa nau balong ki ei baro bat mangi hau kum ta ter ngala tho sibon nganum pulilut nga trai pila yo ega pang ba ka Bible nado ka testament ka barim nado ka bathmai ka hikai ba don tang uwei ublei kamat ka baar ka Bible ka hikai ru baki don laingut ki bakup eka kerdan blei don tang uwei ublei henrei kamat ka baar ka ong don laingut ki bakup eka kerdan blei ukpa ukhon badu mensim bakhoj ukpa ubaha beneng ulang ublei Yohanes henriu arpunyo ukpa ublei hi Galatia iwei upol u apostol omna ki brio lemne da ubrio henrei da Jesus Christ badu ublei uba ukpa ubala penmi pat ya na ki bayap Efesos sahun riu uwei ublei badu ukpa ya baro ubahalor baro bat lengba ya baro bat habaro Iwei Petros kalendong ka benengkong ka dekat ka balai ka kyrkhu ya ublei ba di ukpau Jesus Christ ubau trai jangi nga trai pila ya okem ya kata baka Bible ka hikai ba ublei ukpa udan bat ba utau ukpa ulong ublei ubapura tonang ta shushu ukhon ru ulong ublei
naga testament ke barim namar hangi la kha yo khon la a yo khon hangi te ga jingsen shar kan long halor ka terpeng jong u badan khot e ka kerteng jong u jong no jong u khon en khot e ka kerteng jong u ba phla u nong sala u blei ba khrau bor yo khon en khot u blei ba khrau bor ukpa bam jukot us em ka jingsuk kata ga de ka old version jong ne ka bible khasi katu ka common language version Isaya kendai nong dekat banriu tu ka Bible batamai ka ongkum ne ya ikun lung lakha hangi ya khun la ai hangi ya khun lung lakha henre ya khun te la ai nang te na beneng ya khun lung lakha na ka mari thai soti henre ya khun la ai nang te na beneng kadang ka jia pera pedeng ikun lung yelad ha ka tin Hebrew badu khun ben yelad khun lung ben khun yau kun lung lakha nri yau kun pat la ai hangi nang te na beneng but kita gi titles lani gi jingkhot buram uba phlau nong salau blei ba khrau bor kpa bam jukot us em ka jingsuk kini kim dei ki titles lani gi kerdan jong kun lung balakha na ka do henrei ki dei ki titles lani gi kerdan jong u blei khon ubalawan siya gani ka pertai ha ka jinglong do yones lenong ka banengkong dekhot ka banengkong ha ka banengkong ula don uktien ba utau uktien ula don baru blai ba utau uktien ula long ublai yones iwe khat sa utau uktien ti ula kenjado baru la shong sa pedeng jongi bat ngila khmi shanya ka buram jong u yones shipau lai pau manga baru tau kpangi along shitali Yones kat sao kendai ujisu ya toha u jaru balayo iya nga ulayo iya tau kpa ujisu ang lar pilayo iya nga pilay iyo kpa ubaha beneng nga try pilayo kem ya ganero kala syai baga Bible kahikai ba ukun ru ulang ublay badukup ya kekerdan ke jinglong blay pikan mau to ke jingrai jong Mark Lowry menta bala jan por Christmas ngia ngap to jingrai jong Mark Lowry ubarwai bat ka kenhun Bill Gates Mary did you know pilayo so to jingrai Mary did you know Mari hato pilayo sngo ne em but hang tu ka don ka Jinghikai ka bakraw habo roi Mark Lowry wong when you kiss the face of your baby you kiss the face of God ko Mari haba palado ia ka khamat lani kumbaki ong ki khna menta haba phalado ia ka dur khamat jong ukhon jong pha phalado ia ka dur khamat jong U Blei Philippine nong ka baar ka khot san riu to yo e ka ni ka jingmut happy ka balong ru hau Chris Jesu ubahaba ulong ha ka dur U Blei shim la nyo ia ka ban bat ban long marengkat badu blay kolosai ar khandai nabaha u kamut hau Jesus Christ kata ka jingdap baro jong ka jinglong blay ka shong shitali ka Bible ka sakhi shai kadar ba uni u khon ru ulong u blay bapura ki benta baro nangta umansiem ba khoj ru ulong u blay naloru kpa naloru khon ka Bible ka hikai ba umansiem ba khoj ru ulong u blay Iwei korin lai khat riu pipim tip ba pilong ka yeng shong ublay bad bo munsim ba khoj u shong sa po jong pi ka jinglong yeng shong jong ublay kamut ru ba pilong yeng shong jong munsim ba khoj bad ka jinglong yeng shong jong munsim ba khoj kamut ru ba ublay u shong ha do no jong pi nang ta iwei korin a khat wei namaru nu briu ba itu ya ki jong briu henre tang ka mansim utau briu ka ba po jong u kumjuru ya kita ki ru ki jong blai amdan ba itu henre tang u mansim u blai ki kam ki apostol ka lanong ba san ki dekat lai sao kani ka dei ka jing thu khanash pang Ananias Sapphira bat ka jing kentet ka jing sneng ka jong u Petros ya ki henre Petros lo ongko Ananias hato balai bau syaitan ula pendap ega dono jong me ia ka ban syukur yo men sembah khoi habo bri ula dap do syaitan u syukur wat yo men sembah khoi ro bad ban buri no shi benta na ka dor kata ka bri mem shim la syukur ki brio henry ya ublay
Ti ngat try pikan mau to gaji athu khana bau Ananias bat ka Sapphira kila deal iki jingdon jing em jongki bat kila ai shibenta na kata ka pisa sa balang bat ndaw kuli Petrus o mela ailut wo hoy ngala ailut akhmat so bele ngala ailut ngam sim tengkai so aladi nreu syukur uthok baru Petrus o angko Ananias usaitan larung ka do no jong mela syukur yo mensimba khot baru laong memshim la syukur ki brio nrei mela syukur yo blai ka bomut ka jing thok yo mensimba khot ka de jing thok yo blai ka jing syukur yo mensimba khot ka de jing syukur yo blai rom pralun nang ga khot ka khat saw na markat ki blai lam do mensimba khot kita ken ki long ki khon ki jong blai but kumnung iyo e jing khapat kumnung iyo e jing em thamai ka dei da jing trei phala ka jong man sem ba khoi manu ba penting khon ngi bagi long ki khon jong blai de man sem ba khoi namar kata ngi so tho ba man sem ba khoi udan ka ju ka ikhtiar ka ju ka kerdan bat u blai khpa bat u blai khon ti kum ta la da baro lai ki person ki don ka ju ka kerdan blai hato kamut bagi don lai ngut ki blai kumba ki keno ngi Tritheism, ki dorbar jong kabalang mendai kila kentat ya ka Tritheism kum ka Jinghikai bakla lani ka heresy ki don ki council ki dorbar jong kabalang menswa ba kila kentat ki ong ngim mani lai ngut ki blai lani lai teli ki blai ki Jinghikai jogi council lengkot ki long kum ne udan tang uwe blai nre uni uwe blai udan ki lai ki person kumno bagini ki laingot kila banlong uwei hato kamlong mar persha iwei kamde ga jinga persha namar ka Trinitarian theology kahi kumne mangi baro ngi pediang ka Trinitarian theology ngi menjur ba uwei person plus uwei person ki don lie ki person ngi menjur ngi pediang bagi don lie ki person Henry kumbala ong meneka way ka jinglong blay multiply da ka way ka jinglong blay multiply da ka way ka jinglong blay don hi tang ka way ka jinglong blay kilai ki pelong way blay ka ju ka kerdan ka ju ka bor ka ju ka buram ka ju ka jinglong nadu bam jukut nang ta ka balai ka mat ka Bible ka sakhi ka jingdon jo ki laingut ki person ka ju ka por ha ka ju ka jaka kasakhi babaro lai ki pau hagaju ka por hagaju ka jaka Lukas lenong ka balai ka khot arpuar hagajing pen baptis ka jong ujisu la pau tengkeren hang to yau bala pen baptis da Yohanes nang pen baptis umen sim ba khot wan hiar hagadur kum uparo halo jong Jisu badega sur jong khpana beneng layo sngau Nagataga daw baro lai ki don lang ha ka ju ka por. Kamde ka modelism. Namar ba baro lai ki pau ka ju ka por. Ha ka por bangi penbaptis yano. Ngide ban penbaptis ha ka kerteng ka jong bleu ka pau bleu kon bleu man simba kon. Kirukom penbaptis ki per nagaway ka balang siya kaway. Nray ka kerteng ka di ban long bet ha ka kerteng ka jong ka pau kon baru man simba kon. De namar kata habaki beliau kiwan ban penia so ela dia bat ka Balang Presbyterian ladala penbaptis eki haga kerteng ke jong kupau kon baru mensim bakoi ngim ju penbaptis so eki ngi pediang balang eki bat ngi ong lada penbaptis epi la biang dai tang ki bawan na kiwei pat kiniam lani ne ka niam tynrai bangi sa penbaptis eki haga kerteng ke jong kupau kon baru mensim bakoi ka jing kyrkhu pen wairu ngi la ong ba ka de ban long ka kerteng ke jong kupau kon baru mensim bakoi Yohanes khatsau khan riu ujisu duai wang ngaru ngan duai ya ukpa teun aya pi ya wei pat undong pentengen baun yo yaisa lembat pi halakarta ngatrai pila yo syai kedar bagini gi lai person kia paulang hagaju kapor bat kia trailang ru hauju ubriu ban sandur yo namar kata kamdai ka modelism ba wei person upau haki lightly kidur kumbangala ong hagabasdang kani ka Jinghikai shapang ki lai ki person haway blay la khot eka ka Jinghikai shong tynrai la ni ka Doctrine shapang ka Trinity la pendon kam ningkong ka kentin Trinity da way nagi kpa joga balang
Utau Theophilus jong ke Antioch ha ka bakut jong ke spa snem ke baar. Balanang pensyai syuk-syuk da uwei pat ukpa jong ke balang Tertullian ha ka basdang jong ke spa snem ke balai. Di unia Tertullian uba pia ya ka Bible boong ka testament ke barim bat ka testament ke batmai. Uni ulanang batai syuk-syuk sepang ke Trinity. Kawai ni jing batai ke basyai do ka di ke jong Augustine. Augustine jong ka nongba hippo udah bishop jong ka nongba hippo. Ha ka basdang jong ka spa snem ka ba san. Ha ka ketin Latin uang kumne one essentia three persone. One essence three persons. Kawai ke jing long tynrai nrei lai ki person. Ka Trinity kam shemi na ka jing start jong brio. Lemne na ka jing perkat puson jong no. Lemne na ka philosophy jong no. Ka Trinity ka de ka revelation, ka de ka jing penpau ka jong blai na beneng. Kam de ka jing batai start jong no. Ka David ka jing penpau na blai ling ba ka ktien ka ba im ka jong u. Ki brio daladi kim la ban mudur. Ya ka jinglong uwei ublei ki lai ki person. Ki briu ki la ban mudur. Ya ka monotheism bau dontang uwei ublei. Ki briu ki la ban mudur ya ka polytheism. Bagi don si bon ki blei. Diki hajar bat ki million ki blei. Henry ki briu kim la ban mudur. Bau uwei ublei undan ki lai ki person. Kata ka dika jing penpau ka jong ublei. Ka revelation ka jong ublei. Ka jing pla ka jinget jongi. Ka jing pla ka jinget ka jongi ka balong ka kitab ka bagi jupen kam ban batai ka jinget jongi kani ka artikel ka balai na ka page ka baar kani ka constitution jo ka Balang Presbyterian ka ong ha ka long blay Godhead don't like a person ukpa ukhon but u mensema khot but kini like ki long uwei blay ka ju ka jing long tynrai but marengkat ha ka bor but ka buram. Kini ki jingruai ki bangi ruai ru kini ki Jinghikai theology te ngi perkhat badai tang ki bapule kini ka kitab ki ban tip ya kita ki theology nrei ha kini ka kot jingruai jong iru la don ka theology ka bajelio ketu ka jingruai ka balai ka bangi ruai menne ka de khot ka banengkong ka baong bakhoj bakrau bor ablei dang step perngap kenrat ngi riwai ngo eme bakhoj klan badap jing snai laingot batang wei long U Trai bane ka jingruai kendai ka ong U Blei ukpa tungin ya ai ka buram bat U khon U Trai U Blei Lyndan Syiem ba ai jingkhoj chalenti sneu bangim sentut pai kani ka di ka theology te kani ka di ka Jinghikai shong tynrai ka bajelliu te hakikot jingruai jongi ukpa u khon bat Lyndan Syiem na bam jukut kilong seriem na jiunom uwei lai jing mayan hi bamla shem trai to kabalai ko ong to ai ka jingai ai khon ka jing e jong ukpa sobon ba jing selok Lyndan Syiem kin yai long lem bangin yo im kani ka dekhot kabalai kala de ka jing kyrkhu penwai ha ka de ka jing ruai ba kendai to ka jing ruai rus pa lai pusau ka bangi je ruai ka benta ka bakhaddu ko ong ka sedang trai pelat da ka bakyrkhu ai ka jing suk apo ru baik kita gi benta bakhaddu ka jing ruai rus pa lai pusau tungin riwai tungin yaro yau kpa badu khon yau mensim ru jiunom haleluya amen ta katu ka de Jinghikai khaddu menta kai ka jingmi na ka ni ka doctrine la ni kai ka jing ya dai bat ka jingim ka jongi ka baman la ka sngi kamantoi kumno kalong praktikal kumno ka ni ka doctrine ka ni ka Jinghikai shong tynrai wei kalong ka doctrine tynrai juga jinge Kristan ka Trinity kalong upur ba peniakhat igi balang Kristan ba shisha bat ki bamdai Kristan namar ladu Jisu di shisha ublei don bor ban pen emengi ladu mensim ba khoj dei shisha ublei don bor ban pen khapat engi don bor ban tingkhon engi bangi long ki khon ublei kidon shibun ki balang agani ka perthai ki ba phera shibun ki liang shibun ki ru company Jingiaseng henrei ka wei ka bate song ingi ka de ka doctrine jong ka Trinity ka Jinghikai shong tynrai ublei lai wei ki niam ki balang Unitarian ka bamut ki Jew bat ki Muslim ki buram bhayu Jesus Christ mdai ba ki penrem mdai ba ki keren ben ki buram yo ki ong ulong nabi u prophet ki ong ulong rabbi ulong nonghikai
ki ong ubale kamba ulang uba klempop nrei kimla ban pediang ba ulang ublei ubawan pau hakado kimla ban pediang ya ka jinglong blei ka ba dapura ka jong Jesus Christ kimla ban ong ba jisu ulang ublei ukhon ba ukhon ublei kimla ban ong ya u God the Son and the Son of God balai ba kimla ban pediang ya ka jinglong blei ka jong Jesus Christ namar kimla ban pediang ya ka ni ka doctrine jong ka Trinity kabaar ka ni ka doctrine ka penpau ya ka dor jong ka jingyap ya pli ka jong Jesus Christ bon sin i perkat ya ka jing syarkai jong ka jingyap u Jesus tanga ka jing sha shitom halor ka ding pna Kalbari ngia kenma ka jing sha jong Jesus haka Good Friday ban haki jing rakhe sakramen yong kat no Jesus la sha shitom na ka benta jongi ula phongpan snget sha ula sya sa prek nak tibat nak kejat ula sya som nak kerung kila sempat dia kila syok ya kila nyat ya kata barok kadai ke jing sya shitom kadai ke jing sya shitom hakamet hendrei halendat jong kadai ke jing sya shitom hakamet kadon ru ke jing sya shitom hakamen sim halendat jong kading pna pitip katno bau person baar jong ka Trinity u sya shitom kajing sya shitom u jisu kalau nga bakraw haduk kata-kata namar kadai kajing ya khlat no jong kajing ya selok jong ka Trinity ngam ong kajing ya khlat no kajing long kawei kabamla ban long kata hendrei kadai kajing ya khlat no jong kajing ya selok lang jong ka Trinity hakaba menoru empat penia khlat di ukpa na ukun ba di ukun na mensemba koi kata kajing ya selok lang kabalong duduk bam cukut empat penia khlat hendrei halor kading pna Kalbari la penia khlat shipor ya kata kajing ya selok lang jong ukpa ukun baru mensemba koi kai kata ka bapnia khlat ya ukpa na ukun kat hadu ba ukun un perta sha ukpa banong Eloi lama sabachthani ublei jonga balai ba mela eno no yanga kai ka bala pnia khlat para bangeit ba ed bat parlok ba ed kadai ka pop ka jongi ka bala pnia khlat ya ka jia selok lang ja ukpa na ukun baru ukun no mensem ba khoi kadai ka pop jong pi ka pop jonga ka pop jong ka perthai baro kabala penia khlat yangi baru jisu yam halor kading pna Kalbari kajing yam namar kajing sha shitom kamet ka jong u henrei ka bakham jur kading kajing sha shitom hakamen sim ka jong u hakajing bethat no hakajing pendekut no ya kata ka jing selok ka bakentang ka jong kupau khun bat u men sim ba khoi na kata ka dau ka dor jong ka jing sha shitom jong jisu kamshim paulut haga ding pna hendrei shalendet jong ding pna ru ya ka jing pat do nut ka jong pa ba jong men sim ba khoi haba ukon u person ba a jong Trinity ulakit ula ba ki pop ki jong pi bat ki pop ki jonga halor ka ding pna ki lai person jong Trinity ki ba menuru empat penia khlat ki la penia khlat haga klip mat halor ka ding pna Kalbari baru jisu la pertau blei jonga balai ba mele eno no enga ka jubab kalong namar ka pop ka bau ne unong ba khala unong ba pop ulakit na ka benta jongi dei namar kata bandang ile shem yu jisu abam jukut ngin yu i gidak jingmong jong u pitem nem da poi ma pi sha beneng da poi manga sha beneng an thau thamai yangi ngin long janai bateli biang henrei jing pen paulo nong basan de khot riu ka yato bau tau khun lang brat undan ki dak jing mong undan ki sok liang ki jing sha shitom ki jong u kin sa hadu bom jukut pitep piso thu kat no ka jing it piyo i kendiat haga ding na Kalbari henrei pin si yo i shu nda poi bom jukut kat no it ye pi u it yanga ladu jisu dei tangu brio ka jingyap jo kalong tangkum ka jingyap ki martar sngosen ai henrei ka bamla ban penemi kiwei henrei namar bau jisu long blei bapura baru brio bapura habola yap ma u ula siudap ya ka ram bam jukut hakmat u blei bam jukut namar ka tanganut ban ong ya kani baklem ka Trinity don jing pen im ubrio ubalen ya ka doctrine jaga Trinity umla ban yo jing pen im ka brio ka balen ya ka doctrine jaga jinglong uwei ublei haki lai ki person kamla ban yo
ya ka jing pen em namar kila lenno ya ka jing long blei ka jong u Jesus Christ ngam ong ba phide ban tip lut sapang ka Trinity ngam ong ba phide ban so thu lut ya ki paso jong ni ka doctrine rei nga ong ba phide ban nget ban pediang ya ka jing long jong u blei hakilai ki person kabalai bat ngan sapenkut artat kani ka doctrine ka penpau ka dur jong u blei shua ka jing penlong kitu kilai teli kimat ngan kedau biang kumno kalong praktikal kumno ka ede ba ka jing em jongi kani ka de ka doctrine tynrai jo ka jingei Kristan way kani ka doctrine ka penpau ka dor jong ka jing yap ya pliu Jesus Christ ar kani ka doctrine ka penpau ya ka dur jong u blei shua ka jing penlong lai don ki bakali u blei ule ayu shua ban thai ka perthai pila ju perkhat blei ule ayu habam jukut shua bon thai ka perthai lani un le ayu blei la da kam don ka perthai yo so kenja u blei ni ngala so kenja phi an thau no da ka perthai bagi breakin pen sngan yanga u blei dei u bakenja u blei dei u bashong marwei shim thau ka perthai na maru kenja khanang bon kham sngan khanang bon yo parlok u blei u thau ka perthai na mar ba umon dei ba don kam henrei na mar ba umon baro ka ba blei ule kalong namar ba umon dei ba manu ba pen bor ya u blei shim long ba kenja namar kala don lupa ka jinga selok lang ka bajan hapeng ukpa ukun baru mensim ba khoi kala don lupa ka community haka Trinity kala don lupa ka jinga selok lang haka Trinity u blei don kam shu nabar naladi namar haka jinga long jong kupa ukun baru mensim ba khoi kila don kata ka jinga selok lang ka community ka ktenu blei ibe honest lenong basau ka khot ka ba pra Stephen kong yones ken mau lenong sao de khot pra u blei ulong ka jing it ha ka Bible pareng God is love kani kalong ka jing mayan ka ba kraw hadu kata perkhat jeliu pusan jeliu God is love u blei ulong ka jing it amdei ba u blei u it lani u blei u jiet ban it henry ka jing long tynrai ka jong blei ka dei ka jing it habang iong u blei ulong ka jing it kamut kala don lupa ka jing it ha ka jing long blei kala don lupa ka jing it ha preng ukpau khun baru mensim ba khoi ukpau it yo khun u it yo mensim ba khoi it yo ukpa ka jing dei jong ka jing it ha preng ki like person jong ka Trinity but de namar kata ba u blei u ba dap da ka jing it u ba shlei ka jing it u jiet ban it yangi ki breu ka ne ka perthai jing it kat ki duriau jing isnei bala shlei ba u yap us em ka jing em yap yangi ban penem kam judan ka jie pher jing mot hapeng ki lai person jong ka Trinity kam don jie pher jing mot hapeng khpa ba khol bo mensim bo khpa nriki long lang ka wei ka jing mot ka wei ka mensim ka wei ka jing tmu namar ba ka don ka jing it ka ba pura pedeng jong ki nakata ka daong i ong u blei u long ka jing it hakiwei pat kiniam kimla ban ong ba u blei u long ka jing it hakiwei kiniam ki ba ong u blei person ha ka Judaism kaniam ki Jew ba ka Islam pimla ban ong u blei u long ka jing it lar piang u blei u long ka jing it u it yano shwabon thai ka perthai Namar ka jing it ka de bandan subject object but action subject ubait object uyet yano but action kata ka de ka jing it henry ha ka Trinity ka jing long lai away la don lupa ka jing it ha preng kupa ukon but umensim ba khoi na kata ka daw ngila ban ong ba ka jing it kalong ka tynrai ka jong blei but de kata ka jing it ka bau ayangi haba mangi ki breu ngila lendat dia ngila pai sha ka pop baga jing bam man u blei shim kan tat no ingi nre upha daladi hi u blei upha ya u khon cha u blei ba u blei khon ban wan sha ka ne ka perthai ban yap li na ka benta jangi khnang bangin yo ya ka jing em bam jukot to blei un kyrkhu ingi kala kham jeliu do ka ne ka sermon na borok ki sermon bangla kren ka balang ka jangi ringi don kam ban tip Shapang kanika doctrine ka Jinghikai shong tynrai way blei lai ki person u blei kyrkhu na ka benta ka buram ka jong amen
tong ini duai U Blei buk pau Jinghikai bening ngi aingu emeko trai na kabenta kani ka por ka bame aingi bangila banyo sngawi kani ka Jinghikai na ka ktien ka baim ka jongme kaba ki reu start mendai kila penwandur kum ka Doctrine ka Trinity bat ngida duai ngida kerpat bangin la bangin sngaw tho ko trai kan rat bat bangin pediang ya ka namar ka jing pediang ya kani ka Jinghikai shong tynrai ka long ka jing pen imingi ya rap ingi ko trai wat langim la ban so tho lut baro anrei bangin nget bat bangin IT ya la de how new blay jong you balong la he way to kyrkhu ingi ko trai bangin dang yo ka Jinghikai shong tynrai na ka way ka por sha ka way ka por bat bangin so tho ri ka jing jeleu bat ka jing mayan cha ka jing long blay me e jing hado kata ko trai namar meladon ka jing e ha ka tynrai ka talong ka chong me e jing hado kata ko trai wat bau kon undo e ka jing selok badu pa badu mensim ko lor ka ding pna kalbari yarap ingi ko trai banginum kentat e ka ding pna ndai bangin pediang e ka jing yap ya pli ka jong ji so lor ka ding pna bat bangin ai ka do not ka jong isha o ngi ai ngo e me ko trai ba me sngaw ka jing duai jongi ngi pani kini baro how Jesus Christ ngi duai amen ngi ai ngo U Blei bala don rengkat bat ngi ka ni ka Jingiaseng bat ngin penwai no e ka jing shakri jongi U Blei da ka bangin ruai da ka jing ruai ka bakandai par hadin ka ni ka jing ruai nga kerpa di teman besan vice chairman juga Balang teman besan PS Kanayor pa in sngewbha ban sapelat ngi da ka jing kyrkhu penwai U Blei ukpa to ngin ya ai ka buram bat U U Trai U Blei Syiem ba ai jing khot Lyndan Syiem bangim sentut ka jing ruai ka bakandai Patungin ya ai kamu romban you U Trai U Blei Syiem ba ai jingkun Lyndan Syiem bangim sentun ukba kun bat mensim na bam ju kon ki long serim na ju nom uwe lai jing mayan hi bam la shem trai to ai ka jing ai e u kun ka jing in jong uk ba sumbun ban jing ya sung lok u men sim kin yai long dem bangin yo tong ni duai ya ingu ye me Blei nam ta kani kapor ang yo tribe e ban shakri me melalong rangkat bangin aduk basdang jong kani jing shakri ni mat e gidon rangkat ke jome ke jing kyrkhu ke jome tribe e nya ingu khamtam ming yo sngow yo khubor tin ke ba em ke jome lam bo shakri jome ki balong ke Jinghikai ke ba khrau ke jeleu ek ba kom ki khon ki jome ko trai ni dei ban sngotho ban shampang ka bing yo ro ban ri ke ki don not ki sim ke jungi ma de ke jong lai hawai Blei ki jome trai bala pan pau da ro kapor ke barem trai am long Blei wadan ki lai ki jong ki shisha ki jome kyrkhu ying bing yo ban slok i ke ban ta trai ina san bing nang shampang go trai de ke jing hikai be jing shisha ke jome Wanyai kerana kita onot kemensi mujungi orang kat kapor pedang sa jone sengi ITM sngowa Blei ke bangu maap iki pop kerengkang misyam ha keteng jong Jisu ngi pani kini paro atur air ba jing ai ke jong Jisu Christ bo trai ke jing ba ke jong Blei ku pa ke bana bom jukot lem ke Jisu lok ko pensat bor ko pen thamai bor ke jong mensi mukoi
Kini ki jingkar ko jong ki lai wei blai ba em ba shisha. Kin shong rangkat bengi baro ki ba yang ha kena kapor. Lambe kita ki mamani ki ba syukri ma ka ribek lang setlak pertai. Narum ta sudah ki bam juk kodro. Amen.